to shashkor ye ka jing hikai ka jong umun sim khoi yanga ye phi kum ki bangai ki ba e ki khun ki ba the mun sim ki jong try Jesus Christ keneka jing hikai balengkot hakaneka por ni wan ra ha pedeng jong phi shuangin poin ka benta nganom la ban klan ngai ku blai e phi baro ki para bat ki bangai ki ba e how try Jesus Christ way poi baro jong ka por ki ba yo snyo bat ki ba snap jong ka por haga karteng ka badan bor ka jong try jing bolong Jesus Christ ngai ku blai e phi ngai e phi de ka jing e ka jong try jing bolong Jesus Christ tungin ya pai tungin ya pelud ikapor ibelingkot ban ya puson lang bat nga hagan ikapor menta to shashkor ya ka jing hikai ka jong umun sim khoi ublai yanga yepi kini ki si ki bangi em kini ki por bangi em kini ki ya ka bangi don ba menta ni tip bade ka sngi ka por ka ya ka jong umun sim khoi ublai umun sim jong try ukwa ban shenshar yang ai pi umun sim khoi ublai ukwa ban yalam yang ai pi umun sim khoi ublai udah kwa ban hikai yang bat ya pi pide ki bangai ngilong ki bangai ngede ki khon ki ba the man sim ki jong blai umun sim khoi ka baning kong hi u hikai yang u hikai ya pi ni pediang yu ublai ba khoi bat kadai yang kadai ya pi ban im kata ka jing em ka ba khoi namar utau ba khot yang u ba khot ya pi ulong ba khoi umun sim khoi ru ulong ba khoi ka jaka shong umun sim khoi ru kadai ka do nut ka jonga ka jong pi kadai ka jaka bakan long ka ba khoi tengah ong ya pi umun sim khoi u hikai ngai pi ban sumar khoi ban ri khoi yala ka jong ka jing em umun sim khoi u hikaya ngai pi namar unu ublai bangi shikri ublai bahak bat habangi shikri u bahak ka jinglong jonga ka jinglong ka jong pi ki kam ke jongi ka jing em jongi ka jingmut jing prakhat jongi nadong shadong u hikaya ngai pi ban le ka hak ban im hak ban yai hak umsha yanga umsha ye pi ban le ka bam hak u hikaya ngai pi ban le hak ban im hak habangila shekri u bahak habangila pediang yo bahak habangila but yo ta u bahak ken mau ko ki khon ba et ke chong blai umun sim khoi u blai u hikaya ngai pi namar ba keneka ktin ko ba blai ayanga u aya pi kadai ka ba shisha bat kalong kata ka jing shisha hi pin lap angne une ublai bangi shekriro ublai ba shisha uba shisha utrai jeng ka beneng utrai jeng ka khandel ublai halor ki blai pinom ya blai shi way pat nalor uneke habangi shekrio ba shisha habangi puli ka ktin ka ba shisha ke jeng habangila nget ya kana ka jing shisha ngin imru haka jing shisha ngin yajru haka jing shisha ngin leru kono haka jing shisha kata ka jing hikai ka jong umun sim khoi ublai yang ai pi umsha ya pi banle kono ka bam shisha tengah ong ya pi sha skor na ya pi snap na em ya ka jing hikai ka jong umun sim khoi ladangi shashkoro ladangi snap ro ni ko ngu ne em ni ko ngu ne em ya ka jing hikai ka jong umun sim khoi ni kloi ni em ban le te ya ka jing hikai ka jong umun sim khoi u blai ya ngalem ya fi ken men ki para ki ba shashkor ki ba ko ngu bat ki ba le ki shayalam hau mun sim khoi ha ba kle shayalam hau mun sim khoi ba ki long ro ki khon jong blai sngam ba ka khin jong blai ka angkum ne puli ne ka chitu pol apostol chi kinong rom prakhat sau na markat kita ki ba kloi ban sha
haka jingalam ka jong man simakoi baki deite ki kun siam ki kun jong ublai ki kun jong ublai kene ka jing hikai e baling kot ngangek kan long ka jing ker khu yang ni mo ublen ker khu fi un ker khu ngi barok lang nyen si kendu awai pat kapor nak benta ko borom jong ublai amen